kum ka jing ai man sim ye ki samla ki balala ban le bha ha ki jing pule jongki ha ki kerdan ba per bat kum juru ya ki khun samla ki balami shakmat ha kam yele kai sports kaseng kan thai sting pelun rangkat bat kaseng long kemi sting proper bi hane kasengi kata ha ka arpo khandai terek ujuleu arhazar arpulai kelapan long ya ki jinge kendu ka bakerpang nak bentaban nang ai man sim shishu ye ki khun samla ki balami shakmat ki badan hapo ke area sting ha kene ke jing kenduk ke bakerpang banang ai mensim shishu ya kiti kun samla lala aruban pun kuburam da ke jing ai sung bahasi kiti kun samla ki bakentup de ya ikong Margaret patau ibedi long kemi nong ikun kiti bapau jong jela ibedi nong shnong nang shnong omsting proper bi nalor ki khana pule bat ki noi lekai ki belayo priang ye kiti jing pun kuburam ha kene ke singi lawan ru bani don lang dau MLA jong athanyu Dr. Celestine Lengdo kumukongsan uba Rocky kala wadu chairman jong omsting town dorbar uba Rocky Marwen ubri rang basinong jong shnong omsting proper bi uba ransom sutunga ubri officer ubala shongthaj nagakam sarkar jong atanat PWD ikong Martilet Kharnayor ubri president lembat kiwe Saya pi ke Department Agriculture ke om ni lale sipun ke nam ta gi nongrap unongrap ulai ni sa office agriculture sar ngakwa kata oh kata kamdon teh re ladas ngap haki report sipun kita kicing ai naliwat ndot ki sports person ro keju lada kisngap kicing keren ki minister ngam keno ino hanre hakini ki por ki balalik barok ni ong lani ki ong ba ngin le sibun ki aka namta ki sports person anda ki lewat kamdon re tika adi ke por ke ba ka sorkar rengkat ru upai ba ubatip yala ka jong ka hok ngi de bandiman yala ka jong ka hok bat haba ngi diman ngi penpekmat ya ka sorkar ni penpekmat ikinong mikmat banyo ki polisi ki babha i baran somne laong kamdeitan ka reservation policy sibun ki polisi ki bangim patdan ru ki bangi dewan penjanai tengi kermen baleng ba ki program kumne ngiyo jengut ngilap ki jing kita ki jing ngi dewan buat ya kalenti kumno banyo ka jingera Tikum UMLA kalau nggak mau ban bak kli lut ban ong ba ladadon balik seta kenduk yang alik seta kenduk yang tanya yo no tihan rei ngin persang man kaulat ladadon sisa akiba lek bak kibadon ka jingkermen ban yo ki medal loper ngin ya tri rengkat no kat bala tina kalian ngajonga ngakit bok kirwiang kamta miki kena ki bandang lek pule ken mau ke ka bakong santam ka bapide ban le nga sai ong bun na ki kena pule ki jongi habang ipa iki ban lek pule da poi sa sor ne poi si ki college per ka duty kalong ban lek pule hre sa yalam bakala ka ceperkhat mo lasdang internet yeno hajaka ban perkat kum kena school kena college
lakum perkat kum umen kepa mo ani ngandayo ite kumta teng kelak long kepa sisyaru andai kiladon gaying kesempat ubriu balade berperkat kum ukpa jong gaying kusdang berperkat pat ani ngablik khwai dok ha ngablik nyak baik mo kalau dah pompong teh kapor kelade berpinlong perkat kum ukpa handrai pi perkat kum kena samla akapor bapidi berperkat kum kena pule pi perkat kum ulong ukpa tede hang ne bami kejin kulman te kumangaong ipi mane yale bandon ka balance ka jingim ke jongi bat penjanai ka jingim haita i balance ibangi penek ngakwa banai ka jingero ya ka senglong kemi seng kentai umsning pelun bapilala manle ikane ka program amdon batte lakam ipi banong batte banle henry kadai ka donot ka jong pi ka slay banong ngi dei banai burong ya kibala le ha haki fields lo fair per te kajingero ipi te ngakermen ba ngamtip house nem banwan sa itu ya nga kapor ba biak mo ngila ban adjust kiskim nak tu situ ban company tenan ngai kwa ban ong ba pi dei ki klur ki ban tingsan hasahit ne ki ban wan ra buram ya ki kmi ki pa ki ban wan ra buram ya ki snong na ha ki ban wan ra buram ya ki jalla baro ko we pi dei ki klur ki ban tingsan hasahit ne ngakwa hakan nga por ban kentu ye pi ba pi pin nang ya chakman o pin nang ya chakman bat ka we ka benta ka bangakwa ban ong happy iwe pi we ki bele pha ka jipulit kitu ki bele pha ka sports kani ka kentin ka bangakwa ban bo hagak tin pare along set your priority right. Set your priority right. Kata kini kebetulan kamba bapi pin soto. Kei kekam kaba kabat kaba pi dei banle. Lada pi dei ki kena ke badang pulih. Kei kekam ke jong pi bapi dei banle. Kekam ke jong pi kaba pi dei banle. Kalau bapin pulih ki kot ki jong pi. Bapin trei stam bapin pulih ki kot kislah ki jong pi.